kubor na Khyllem jong unong san Hima. Hadu kumbalai pu arngut gibriu kila yap bal nyos pa angut kila mensau ha Venezuela nagajing Khynñiuh Sien Jumai ubahe 0.r magnitude bat 0.san magnitude ha kajan miet sngi balang ki kubor ki thu bo Jumai ubah 0.r magnitude ule Khynñiuh ningkong bat Hadien live kanai second baki pat ba kidang ya pet kulmar na uni Jumai uba ningkong lawan pat sa Jumai uba ar ubahe 0.san magnitude Ïing ki bahe kila Khyllem bat kibriu kila Syaban ha Ïing ki bala kelon lai iba kibriu kila mare kulmar kajing Khynñiuh kalong ka syarkhe hak ba ki pat ba kila linyar bat mare kulmar ha ka we ka kat lengsun ka balai I ba ka boarding kala bethei bat ki pui pui do bilat kila hap shamadan ka bala penmi ka tedam Hapoh ka te ka kat lengsun kini ki artali ki Jumai ki dei ki bahe bha ban Khynñiuh ha nigari ha ki spas nam lo ongru bagaladon kajing tua khndo nak ni kecing Khynñiuh Jumai ubaningkong ulas dang kumba 8 kilometer na kanong ba moran bat Hadien lai puknai second la Khynñiuh so way pat Jumai ubasdang na kajaka kabajingai 1,000 kilometer kajingjiliu uni Jumai kalong 8 kandai kilometer kibor ajing yarap kila persyang banwa di kibriu basyaban bat di kibalangat hagijing mensau ka presiden basipor ka Venezuela ka Delcy Rodriguez kala penbena kajing maham bekerki ikinong syongshnong kala penbena ru ban khang bador shipor ikikat lengsun tang Hadien katuk ani kenta Hadien kani Jumai ubah 0.r magnitude ula Khynñiuh saha Japan hendai hadu ba penmi ya ka khubor shamladon manu bamensau niki Ïing ba Khyllem ha kategori kajing Khynñiuh uni Jumai kala jah kajing jeliu kumba 1 kilometer nasla khando